Ki khanatang ki puriskam ki dei ki bala longdo long snam hakajat ben reu khasi nadu kulong kuma haba u khasi umpat don yaki daktho daktar khasi klem altatin ki khanatang ki puriskam ki bala yathu saudong kalong wel pe bas ai kilong kikot pule kibau hasi upendon kam banthok bantar yaki ki jingjia ha kilentiai jong hanrei kat banayat ki pol ki samoy kane karukom dagaba syuyathu khana kimla ban penne ban pensa yaki khana ki pakit namar kinang jano kat banang yai kisni bat ki por ki khana syapang uramha kidai ki khana ki bakireu temen ki juyathu khana bha habaro kawai karilum khasi wala kane ke khana kalak bandon katto katne gijing yapher nakawai kajaka syakawai pan hanrei kadon ru sibun gijing yaserim uramha katkum ki khana pateng syakithan ki jongi udai urat ba ubakhlain ubadon kambet kapat kabahe kabaksa bat karen yeng kabajrong bha layatho pateng hangi kane ka jing khlan bol bat ka jing tambol malwei jung kalap penlong ya u baun long u ba lemon le don bol bat u bom burom syu yanu la kalong ya ka yeng kasem kasnong ka thau bat kat kiba uya kendo haba ulai sakiyau kihat ususim usukit kat yakimal kiba u ibang bankit jus ngap yanu layatho hisen ulalai sakayau maule kabadon hakasnong maule syakithan pen usla hangneru ule kumju ulum yakimal kimata badhaba kinong syong yo kipan kabai seo kabai tada nau ule jentun uong apswa ngandadep kre ngandadep krum ngandadep lum ngandadep lang henrei haden ba ulat dep le kumta ulaphet bak klem da siu jakita kimal kimata kajing don jing yadei jong kilom jong kiwa kisnong kitau kimau kiding bat kakhana syapang uramha syakine kithain kijongi kapani ba uramha ujuan poi kha syakini kithan kajing dilu jong u yaka hasnong ri kersyang umau yau balakot umau ramha hajan kasnong mau thauting udeng do jong u ubadon nakasnong ksei katnga jong u kabadon harang kelyo bat umau ya ubalakot kakme uramha ubaladon syakithan lai lengkot kidai katto katni kibadon jinjadei
bat ka khana syapang uramha kane ka jingle mon jingle don bol jong u kala penlong yaki pajba bakin bital sila ya u bat ban walat ban penyap no ya u khaddo kilalap ya kabut da kabaya sobut bat ya sela bat ke keme jong u bakan sielang ya ka jingbam ban ai ya uramha bat ki kenjak wai bat ki kenjak tiel ki banep ka keme uramha kabala syam jinge lengba kita ki kam klem akor jong u khon jong ka bat ka jing lalot kangar jong u ban bamlut ya ki jingbam kat basyet kala menjur bale kumbalaya penbet te hakawe kasngi baki laya bo kaya kak mejo u kala le tik kumba kilaya plan hanre haba uramha ulabam ya kata ka jingbam ula syem ya kita kikwai bat kitial kibanep naka jingbam ba ubam ula khedom il bat ula yo lakaldam sisendon yala kakme hadu bakan dadam senda hamadan kidak kisin haumau syapang kane ka jingle jong uramha palsya yala kakme kadang pau hadu menta meni haden ba ulayo lakaldem yala kakme uramha ula palsyang ban phat rumah naka jingleng a jong kita ki khwai bat kitial ki banep ki badon hakak po ka jong u bat ulahir rumah syakitan kat alsno kat nga jong uramha kabada tamen sem ya u wat hapdeng ka jing armet kala yam kala lenyar bat kalapel syang ban bot ya u kat syaba ulet henrei halaka bol kentei badda ka jing khia jong ka met ka phat namal ka kit ya ikhon ibadon hak po jong ka kamla syan ban bot ya u bat khado kala su abno ya u harang keliau ba unwan thai biang syaka kala pelta kala lenyar kala yam kala un ba dei ban her rumah bat ba unwan thai no syaka henrei long le no ei namal uramha snapsyu yaka umau yala ya ubalakot katnga uramha udang don hadu menta mene harang keliau bansaki syaka pelthei yaka jinglong khendu katnga jong u kaba eje wala kapelthei bati pajba baro kisi ya u nakata ka jingle don bor jong u uramha aden ka jing yai lenti ka bajngai bha la syanshu badha baula poi ka jaka ka balakhot mau pengtiang ulak kelon bat yap sendon hangta une umau ya ubalakhot umau ramha udang don hado mentamni bat kidon kidak kisin kiba phla kibadon haune umau kumne ka kut ka khana
syapang uramha. Bat ka ai ka jing sneng. Baka jing sarong bat ka hangamai. Bat ka jing le don bol. Kim la ban sian. Wat la. Ngila ban don. Ki bol ki ba phla. Lani. Ni kham khlain. Kham tam. Ban ya ki weipat. Kublai api ki paralog ki parajor. Ki ba pe ya kanika video. Kan mau. Ban like, share, ban comments ya kanika video. Ban wat klet. Ban subscribe ya kanika channel Kublai Sibon.